ngai kublaya pi baro haka kerteng ka jong Jisu balong nong pen em jongi ngadap da ka jing so komen ka bakrau haka ni ka por bangayo kum kan ni kalat bangan ya sabat pi ya kan ni ka kubor ka jong ublay bat ngai kublay ru nak benta baro kibaya petkai kibaya pet ya kan ni ka program ka subjek ka bangan keren haka ni ka por ka de sepang ka jing yo pedang ya ka jing i basi junom ngadong biang ka jing yo pedang ya ka jing i basi junom tengin ya pendam sha ka jing duai kok pa jing i ba mneng dap da ka jing songo bang yo ka ni kalat pen priang ka kubor ka jong me leng ba ka ni ka rukom nga ai ngu na kam ta ki baya sngap ya rap ki bagian ai gid anut ka jong ki bagian la ya ka ban song thu kom lo ban priang yo Jisu ka jing im ka jong ki ya kini baro ngadwai ngapan ha ka teng Jisu amen ngakwa ban bu khmat jong phi ya ka ni ka jingkeli ka bapin pusan bat ka bapin perkhat namar lingba ka jing perkhat ka jong phi kini ka jingkeli kani kan yalam ya phi ban sngo thu ya ka ni ka khubor hadu bandakut ru bat ka jingkeli ka ban kong kalong hatu phi ju khmi lenti bandan ba ye je phi hatu phi ju khmi lenti bandan ba ye je phi bat ka jingkeli ka baat hatu phi kemen dadan ba perkhat ni ba suma sukher ya phi let's say hakini kisngi ki ba mentamo kidai kita kijingkeli ki ba kham tam ki khna samla mo le sing la ban ong kita ki teenage mo ki khamat ya kita ki jingiasem ki experience ka jim ka jongki let's say kira ban bu ya kata ka jingkeli ha ka jim ka jongki let's say kidan kata ka wish lani kata ka expectation ba manu ban it janga mo lani kum kita ki jingkeli ani banjen dadan manu ba it janga ani banjin dadan manu basuma sukher yang ha kani ka por ka bamenta ngan pen i phi ya santali ki rong ka bangin ya pele jingmut santali ki rong ki ba pher ki ban yalam yangi sha kata ka jing su thu ka ba kham sai kumno kani ka jing im kalong ka baning kong kedai karong jerngam mo kani kedai karong ka jerngam kani ka pen kan mau yangi te habai i karong jerngam ngila ya kaban perkhat sibun kijing perkhat te kawai na kia jemut jong ka ni karong jerngam ka dei ka jingim ka ba ublei ula thau yang ba phi ka dei ka jingkemen ka ni karong ka pen pau hangi ka pen kan mau hangi ba ka dei karong jong ka jing kermen ka jingim ka ba ublei ula thau yangi ka ba ublei ula thau ha ka dur ka jong uhi na ka benta ka jong u kani ka rong jerngam ka dei ka dur jong ka jing suk jong ka jing san te nang ta ka wan so ka dur ka ba ka le ka rong yong kani ka rong yong ka ring ya ka jingmut jong ka pop la ban ong jong ka jing dum jong ka aka ka bari kamut ba haba kat ba ubriu udang im ha kata ka jing suk usut tan uyo banwan besut ha ka jing im jong ubriu bat ubriu u le pop ubriu u le pop bat haba u le pop kadang nak kata kajing ya jengai na ublei kapop kumala ong ka keting ga ublei ba kapop kapen ya khla ya ubriu na ublei kapop ka pen septien kapop kapen ya jengai no ya ubriu na ublei tena kata kadau ketika dak jong ka jing buri ketika dak jong ka jing septien ngi ket mau ba men bau ada mat kem kila le pop kila buri ya ladi kila sungthu ya kata kajing le ra namat ba kata kapop kala kedowi ki tenang ta ubriu haba ula le pop usngo ba don la chu usngo ba la do no kata kajing kemen kala do no kata kajing kemen ha kajing im ka jong u bat udan kam ulaya khlat no ya ublei ulai khlat no na ublei te ublei ulapet ulapet sim sngo tanat ba ubri undan kata kajing ya khlat na ublei ui ba ubri dan jo kata kajing suk ba ulai bo yu ha ka bani kong ba dei na kata kadau ba ujisu ba ublei ulapha ya ukun jo ujisu syakane ka pathai ba ya kata ngila bani i ha ka yonis kalanong ka balai ka khot ka ba khat riu na ba ublei ulait kata ya ka pathai ka ba ulai tino ya la ukun bala khamarwe bau ru banget ha un om jat su
Henry unyo ya ka jing babam jukut kumjuru ha ka dekot ka bakhat nyo na ba ublay sim la pha ya la ukun sha ka perthai ba un penrem ya ka perthai Henry ba on pen ya ka perthai da u tingi ba ublay u la pha ya la ujong khun ba mare jong u jisu sha ka nya perthai ban long no kata ka jing kenya na ka benta ka pop jeng gibriu na ka benta ban wan ra biang ya kata ka jing dei ka bajan ha pede ubriu ba ublay namar belai ubriu umla ban imaroi ubriu umla ban im sa akapop kumba la tho ka tien jong ublay ba ka bainong jong ka pop ko di ka jingyap tu ublay kwa ya ubriu ba unyap no ha ta ka pop ko jong u tu la thau de ka ni kala ban pha ya jisu ban longkom kata ka jingkien ha pedeng ubriu ba ublay ti don kam namar kata ya ubriu ba un pediang ya jisu ha ka jim ka jong u dan kam namar kata ba ubri un suthu ba ula lepop ka bani kong ba ubri un suthu ba ula lepop bat ha ba ula lepop udan kam ya ka jing kala ka bamut udan kam ban nget ya ujisu kum unang pen im jung udan kam ban yu asngoi ka tien ka jong ublay ha ba yu asngoi ka tien ka jong ublay un poy ka ban nget ha ba un poy ka ban nget ba ujisu ula yap nang ta ka jong un poy ka ba kala ka bamut bat anda ha ba u kala ka bamut un poy ya ka ban pedang ya ujisu ha ka jing im jung kom unang sispa te ban yo ya ka jing pen khoj don kam ya ka jing sai mo kan ni ka rong sao ka pen pau ya ka jing sayap ka jong ujisu halo ka ding phna mo bola peni ya la ka jong ka snam halo ka ding phna namar bo ie yang apa di pi la don kam ya ujisu ban long ka jing kenya na ka benta ki pop ka jong apa jong pi te ujisu la sa halo ka ding phna te nang ta anda haba ubre ula poi ya ka ban pedang ya ujisu ka jim jong u yo ya ka jing pen khoi ma u yo ya ka jing pen khoi bat ban yo ka jing pen khoi kumbang la ong mene ka don kam ya ka jing sat te ka tin ka jong ublay ka hikai yangi ya kata ka jing kapat mo kai ngi sepang kata ka jing kha arsien na ko bat na sim ngi ken mau ha ka tin ka jong ublay ba wei u nok sencha jong kiju ulawan cha ujisu ban keli uba kerteng uni ko dimas ulawan ban keli ujisu ngale kum no ban yo ya ka jing ka babam jukut ti ujisu ong lem dak hapat ya ubriu na ko bat na sim unum yo ban let cha ka hima ka jong ublay deitat ha kata ka pol ba uni u ni ko dimas usas nguthu sapang kata ka jing kha ka batmai badan kam ya u ba un her cha ko jong ka jing pen baptis ban yo ya kata ka jing pen khoj ban yo ya kata ka jing yo ma pat ikipop ha kata ka jing pen baptis kata ka jing pen baptis dan kam sibun ko ko dan kam ban ni her ko tenang ta ka ringdur ya kata ka jing sayap ka jong jisu bat anda haba ubri ulami pat na ko jong ka jing pen baptis ka hikai ka ringdur ya kata ka jing mipat ka jong jisu na ka jing yap bat ha kata ka jing pen baptis la ong ka tin ka jong blay ba ubri uyo e ka jing map jang ya kipop bat ya ka jing yo pdiang yo sim khoj bat ya kata ka jing ai ka jong sim khoj tingi hang ne ba ubri u lahap ban im no ka jing ka ba thamai ulahap ublay ulaklet no e kita kipop ublay ulaklet no ya kita ki jong long rem baro bat u layu apa ya kajing kha ka batmai nani shkhmat ula phai no na kajing im nak perthai sha ublay ula phai no ya kata ka jing im na ka pop sha ka hok ula phai no na kita kijing le ki barum sha kita kijing le ki batmai bat ngi hangi ba ubriu u sa yo ya kata kabor ha ka ba ula ya banyak seperang ha ka ba ula banyak persya ya jing percoy ha ka ba uyala banyak persya ya ka pop baro ka badan ha ka jing im ka jong u tenang ta ke ka bainong jong ka jing ko ngu mo ha ba ubri u pendep ya kata ka hukum ka jong ublay ling ba ka jing her jong u ja ka jong ka jing pen baptis u blay ula kular ba on sayo ya kata kapan sangat ksiar mo ka balong kan di ka rong stem ni ka de kata kadak jong ka pansingat let's say ka ringdur mo ya kata ka pansingat lani kata ka ying beneng ka ba ublay ula pen kre na ka menta jong kita ki ba kongu ika ktin ka jong u ba jong kita ki ba sumar ba ki bale ya ka ka ba ki langit ni hang ni ba
ka thong jong ka jing im jong i hania perthai kalong nak ta ka beneng kalong nak benta bangin yo ya kata ka pan singat kesiar ka ba ublei la pan kre nak benta jonga ba jong pi o kumba ublei la ong ba ka jing im ka jong ubri kalong ka jing im jong ka jing mare te kadai yangi bangin ya ini hadu ke bakut kenang bangin yo ya kata kapan singat kesiar kenang bangin yo ya kata ka yeng beneng kata ka jing im ka babam jukut ngidan kam ban bakata ka jing mare ka jongi kalong hadu ke bakut om tang shiteng por om tang kat bangi snow om bangin ya da ka jing snow henrei nginya da kata ka jinget bat kham tam da kata ka jing pencai bor ka jong mesia makut ha ka jing im jongi baman lakas ngi sala ban yo ya ka jing job te hang ne ngi sngau thu kan menta ngi so thu menta ba dei tang ka jing e ka jong ujisu ha kan ni ka pathai kibri ki la ban e tang sipor manu ki bahing basem ki la ban don ka jing e ka batang sipor kalong ka bam tikna te henrei dei tang ka jing e ka jong ublai gen ka ba ne ne ki bam jukut shabam jukut ujisu ulaong to wan changa phi ki bathat bat ki ba khya ka jingket dengan penjem ya phi te ka don kam namar kata nak kamta ka jong apa jong pi kam tam nam ta ki ki khna samla beran khi dang san ki don kam pi don kam ken ban pedang yu jisu ha ka ji im ka jong pi ho ban anda ba pi la poi cha kata ka jing sngo thu pi la ban ko ngu ya kata ka jing ka ktin ka jong ublai ka ji kai ka jong ublai ka ba wong ba pi dei ban hiar sa ko om jok ka ji pin baptis ba pen yo ya ka jing ma mi ki pop bat ya ka jing yo pedang yo mesia makhoi kita ka jing ai ka jong mesia makhoi bat ha kata kadur ka jing im ka jong pi kan long ka jing im jong ka bor ka jing im ka bala pencai bor ka jing im jong ka jing job ka jing im ka ba ublei ula pen kre na kamta ka jong pi bat ka jong haru baro ha ka ba an khadu kumba ban pensa jikan mau lani ba phila ya ka ban kan mau man la ka sngi ya ka ne ka khubor ha ka jing im ka jong pi khamtam menta ba pi ya shong hayeng lesi anda ba pila de panya kre ki kot pila de panya tho ki assignment ki tengah kwa ipi ba pensiona mo pensiona inu i jingdeng inu i jingdeng ila balong dai kping ne la balong la inu ba pi song tanat ka ba pila banyo pensiona ya kita ki kping ha kini ki rong ki bangal ai pi mo pensiona ning kong ka ba jerngam nang ta pinsasna pisabu ikping bayong pinsabu ikping ibasau nang ta ibeli nang ta ibasdem te pinsasna hak ta ka dur be in lokum ijing deng pila bandeng hakti ne pila ban wa ka hieng teman ba pipet la di man ba piu i ya ita i jingdeng kan pen kan mau pi ya kan ni ka khubor ka ba ka ktin ka jong ublei ka la pen i hangi menta bat kan ni kan yarap pi ba pin ye ne hadu ka bakut te tang kini kita ni bakan diat ko boleh cibur tingnya dua ni aingu emi ablay nam tak kubor ke jong me ke bamela keren hangi ha kan ni ka por ka bamenta ngadwai khamtam atwa khanat ha ka ba ki khon ke jong me kin kut jung mot menta ka singi bakin pedang ya mi ujisu ha ka jim ke jong ki bat bakin im kom ba mi me kwa ya ki bakin im bat khamtam bakila bat nyai ne ha kan ni ka jinget ka ba khon jong me ujisu hadu ka bakut kini baro ngapan ngadwai ha kateng jisu amen. From heaven you can hear, I know you're drawing near as I worship. Held within your love, the wind and waves will come, but I will stay here. I lift my hands to heaven, hear my heart surrendered. I tell my soul again, you are Lord of all. And though the seas are raging, you will speak and tame them. And you are found my rest, you are in control.
through valleys I will trust. Your spirit is enough to keep me walking. You guide my every step, speak life to me again. Lord, I need you. Oh, I need you. I lift my hands to heaven, hear my heart surrendered. I tell my soul again, you are Lord of all. And though the seas are raging, you will speak and tame them. And you are found my rest, you are in control. I will trust in only you. No one can add to your perfection. You're the beginning and the end, more than I can comprehend. There is no one like you, no one. I will trust in only you. No one can add to your perfection. You're the beginning and the end, more than I can comprehend. There is no one like you, Jesus. I lift my hands to heaven, hear my heart surrendered. I tell my soul again, you are Lord of all. And though the seas are raging, you will speak and tame them. And you have found my rest, you are in control. And you have found my rest, you are